hado pakin na pentrai tik patik ngin yai peteng be kijinya ki haki harukom kat kumbala ai daka ai ti sensyadingi panyaki Kakong Angela Rangat kalaong bagi nong song di madan kin peteng pe ti kijingi ki non cooperation movement kat ba ka sorkar kampat pentrai kam hok ya ka an na kamenta ki nong di madan. Kakong Angela habaya kran bagi nong tho kubor habawan banya simbentalang ha kijingi ki bat ki nong song di madan ha secretariat kalong bagi nong mikmat badai pet ya katanat urban affairs kim patiaw ne kim sngo tho ya ka an palada ki sngo don kam banya kendu yaki ban batai ke ka baja hamadan bakumno ki pen khenyik an ki kloy ban le kren kalong ba ki dawa ban khot kirki ya ka jinggelang ka PTVC bad ongru ba kin donlang bat ke te ka committee ande ka sarkar ka khlam snap ya ka sur ka jongki ka bla pen khen ya ka an ka kong Angela kalai thu ba ki la de ban pha da ka jing tho su ministry ka tanat urban affairs ban khot ya ka file ka banadu usnam 8000 khan riu na ka PTVC municipal but urban affairs khnang ban sngo tho kani ka jingi khi chu chu kala ong bala bun tli ki shithi bagila pha badminta ai bakin pule kot chwa kat ba ki nong song di dukan kindang yai beteng ban pelong ya ka jingi khi kalong kumni jing sisa kini kinong mikmat ni ki badai pet ya ka urban affairs ngam try ki patiaw ne ki sungkuru ya ka an kinda smodon kam maki ban kendu yang ni bangin batai bagi tip bajayu hamadan bakumno kadon ka jing pen an ngikloy ban lai keren dai minta ka demand ni kalong ba ka demand ka immediate provisional town vending committee mangingi ni ki khot jang ka committee modur mapi isur jongi kam sngap isule marbai untuk kalau along bi an kalau along against all the orders of the court kalau along pun penyalam kami kita kami bagi alam bakla ya court tu kadika sarkar ka belong answerable sa court mangiting isu kwa bet bakan ya bet ka an dei bagi isu le tangdem dan marba kita bi kena dan ki an makanaru ladam pentri kam kena kin bon ki bashim kabu ya ka an patton re menin ni la tho ka shiti urban affairs minister ban ong ba khot ka file na provisional town vending committee but naka municipal authorities but naka urban authorities khot ka file ka ba nadu 8000 kan riu nang bakin song tho kan ni ka yang ki ka ai kan long rim jo kan ni ka yang ki but kam tam bakin tip ki shiti ki bangia tho hakin sni baladep ban krau ba bali ka ran ka jing ko ba trikam bat bali ba hapan pengai ki ngasa ki hapan de kam ram sama ki kapule kwat shop dia kapet ki shiti nama la pun ki shiti bangi pha jadi ki dia pule punya dia pule jimut sapoi operation ni ba ki riu madan ki habia ki hapan dawai ki hok mendai ka jubam ka dei ba kat kimpat pentrai kam hok ya ka an dei mangi ni dei member PTVC ko mangam dei mangi banyara yang penting reki cham sngap yang ni kalong kala apa pi chi sai ke jelai bro bawa itu but hado pakin na pentrai tik patik ngin yai peteng be kijinya ki haki harukom kat kumbala ai daka ai ti sensyadingi panyaki te hado mentale ni ngi la cooperate ka sarkar dei mangi rupa penwan lami kene ka an ni lami kan laya ban ni cooperate ka sarkar ngai la daka sarkar ka kwa ban sim kabu ban henya ka an ngingin cooperate we will have a non cooperation movement